พี่ก็ว่าพี่ก็ลีมาพี่ก็ลงกันนี่บ่าbalai ke sarkar kapai ki tu ki bayo ikani ke jingpang covid makin sumat hayi ngaru ngalengo hadu otata balai baga sarkar habakatip bakiladon kita ki briu hakeleng kibla yo kibla bit ikani ke jingpang corona covid ke bagyong kam dei ban bu yaki hayeng ban pha sumar ban pha page ban pha contain hayeng jongki kam dei kada bakala palat ke sarkar ka diban bu lagi jong ki containment areas ki jaka sumar ki bandadon de ki doktor ki bandadon de ki nurses ki bandadon de ki nong page ki don ki bri ki bastat ban page yaki ban sumar yaki ban aidawa yaki haka jinglut jong sarkar menta ka sarkar ka pha ya ki sinong ki thau ki bahiyang wasem ban sumar ki yang ka bam la long ki don ki brio ki badon yeng tang ar kamera ki badon yeng tang lai kamera la ne nda de san kamera sim ru kamera ru kani ke jingpang kanya bit ber ki brio kanya bit te nomor ta kadaw kanum long ban sumar haki yeng ki sem lada ka sarkar kamla bat ka ong ban sumar hi haki yeng ki sem ngan ye thu e phi ha po lai bana phin sai i ke jingki kon long ngam tip lai sha ne lai phau sha ne kan ki sibun da kan ni ke jing abin menta badang duna ka bha ba ka sarkar ka pet tikna no khna ba kan ni kan kut no la ni kan nang hiar kan nang duna ndel da ka sarkar ka e gi jing gisem kamut kan poi ka por ba ka sarkar kan ha ban chim ya ka jing kit khale nda kila don de gi hajar ki nong pang maka nang roi kan nang roi kan nang roi tenak ta daw ha kan ni ka por ba dang ya duna ka sarkar kan le no kan ni ka benda ngalengo sibun minister nuka help ba el hek ma udai brio nakaseng BJP ula ban take up ke BJP chief minister ula ban take up ke sarkar BJP ya Delhi kadon ka covid fund ka special covid fund kadon haki snem ki bala lek no ka jingle pa ho bum tip shu ka jing ai bam ka jing ID ki le ki yeng ki sem ban ai bam ra ki nong trai ra ki tu ki ba shu malu mala ki ba shu la era po ki hostel ne ban pensa ki po ki jakasa ki wat di kitaro ngam kran ni ki nong pang ya ki health workers la pensa ki la sil la ai bam la ID de ki benai belai mentapa di ki nong pang sarkar kamu berle kamu ni kumno ka sarkar kamla kade man la dum da kumta kalong sarkar yu tinga sngo ba ka sarkar ka dai ban shim ya ka ni ka benta ya ka jingkit kle ba ya baro ki bedang subit na ki bala ne di kita yau ne di benai ne sarkar nado basdang kade ban ra ki sha kini ki containment areas ban sumare ki haka jing pet haka jing lut jong ka sarkar kabar kade ru ban shimi ka jing kle ban sumare ki doktor ban sumare ki nurses ban sumare ki nong trei ki ban hang tu ki bakit ki met yap ki bakit ki bapang ki bakit mo nang taki kali ambulans nang taki kali mortuary ban ki bakit ki met yap kini kitai ya kitu ki baterai yang tu don kamban pet kat ndai tang ka dawai ka dashin munda ai ki ka bam kadi ndai ki nyo jing pang sama ki mano le kata kam kata kani ru kalong ki ki bodon kam sibun te nawar ta ka daw ngasgo ba ka benta jong kani ka benta jong kani ka kam hi kam ka bakhya kam ka bakrau ndai ban shu e kumni ha gibriel le na ki sinong ndai ka sarkari kan sim ka jing kli lum da kum ta kalong sarkari yu nong sarkar yu man pembet tang ini rumla kiwe ki sarkar kila banle ka mekhalia kam la banle kani kalong ke padon kam tam kila ban da ki sngo baka la ki sngo ba mbiang ka jingdon ka pisah ka pilan kila banle na kiwe ki department nang pensange SY ka tu kan ni ki benta ki badang la ban am sebut ni ki department jong ka forest sebut ni ki department jong ka
PhD lan ka piludi lan ki department kiwe department kiba dang la ban am nang sim na kita nang divert ka fon khrang ban kut ban pundu ja chua ban rat ding khong chua ya kani ka jing pang covid kani ka di ka nga snow ba ka soka ka den perkhat jur kan very serious ban page ni kam boleh